Kaseng samla mulai pelun kelabar ngam ban khang no sendon ya kamarten lada ka sarkar kamla man penbek no hapo ki khato sngi ya ki jinge baki no maulai ke kendu na ka jingdon jong kate ka jika thenyut halor ka ne ka benta kaseng samla ha ka sngi baar kalalej ban ya kendu ya uba snyo bahalang dhar umentri ki kampen resor jong ka jela berai tiru ya kadar khas bandawa weng no ya ka biomedical waste management plan baru ban penbek no kloy berki deputy commissioner nang ta ki block development officer baper ban penbiang no iki jaka nyut hala ki jong ki jaka nakal yang usamla samran seim ubre sekretari habai kran berkilat patai kubor hadin ke jing kendu ulong balada ka sarkar kamla ban penbei no kloy kaseng samla mulai pelun kamban se ban khang no iki wek wi gisnong ban lai nyut hamarten kabadon hamolai nong kuar laino tangi kinong snong kamolai namar kumba kalong menta omdei tangna east khasi hills kibale ban bret nyut hamarten henry wat ki wek district ru kumju ulong ru balada ka negrim skala ban penbiang yala ka jong ka biomedical waste management kan AIU ka sarkar jela bat ong ru baka sarkar jela kamdei bakam don pisa ban wat da ka we ka jaka thenyut henry bakam mon ban ai ka ji chakri nagam ta ki pajba dari segi nak kalian kasang semula mulai pelun ko ayo banyak kendu ya menteri badan buram jong ka tanat kampen racer mas ngobalang dhar hadin ka jing kendu ka jongi bat menteri ngla ban ong ba kani ka jigelang ka de ka beseso nomor ba kampat dan kono kam ne ka action ka bonsim na kalian ka menteri ne kalian ka sarkar ne kalian ka department ka bali pet ni benta andai ka ba na kalian menteri lo kular ka long ba na kalian ka jong hakini kindat sngihi urman ban jungo ne ban ai ta site inspection hangtai apo mulai na kuar ka badan ya ka marten ka batrit ya ka solid waste management ba kumju ru ka bio medical waste management treatment facility ti nakalian ka jungi ru lapan pau yo menteri dikai ka jing ka bakinong mulai ke kendu ka benengkong hi gade ka jing smart utung plat jong ka marten ka babret ya ka solid waste management pelajur plat ka jing smart utung bat ka kumakalong mentalai ka marten ka adap plat kalong overload kalong saturated ya ka ba umilong syuk pendokam andai ka basungsi ka balong pat akini kindiat singi ki bladap lai iba katrok kenyut ke bana po joy municipal board ru kawan ban the yut hangte po maulai nang kwar badan ya kamarten kajongi pa kumjuru akini singi bladap mana ka singi bulai ilalap pai koi katrok spai napo rangman nang ni po umroi kilawan ban the yut hangte dan sok ru katrok kenyut ke badai no kiok ke badai napo nepa nang ni po UCC ru kiwan the yut hangte te kumkini ki borok ki ja ha po kamarten akajing sia kamarten kade ban ag isi sekri tang ya ki sinong ki ba apo ka East Khasi Hills district ndrei kumakalong menta wat ban ag sekri ya borok sinong ka East Khasi Hills district lu kom ilong shu na kadang menteri la ong ba ka sarkar hi kada ban pet ya ki katuk ani tri ki jaka ban pra nai kamarten shawai ndrei kai ka ko ban ag mut ya ka sarkar kalong ba ka sarkar hi ka banyak ran wud bat ki district administration bat ki block development office bat ki department ki baper bedai bakani ka benta ka Shillong municipal board ka state pollution control board ba ki block baro hapo ka jela ka jungi ki debat sedang no ka waste management ka jong ka badai bat solid waste ba kumjuru pada ka biomedical waste management facility na kalian ka jungi ha ka city hi ngla tho syai bingla bu khat sau sngi nadu mentang sngi bai ka sarkar ka dei ban le no ban sedang ban ya ka kam ban penpeni kita progress ba kelas sedang malai no kemarten kumjur ke biomedical waste treatment plan lada hadir kani khat sausingi kemla banai na kadang kajungi hi ngemban si ba min khang sha sipor ngemdei bingi khang bingi shu ne sarkar de bingi shu ne no kajing khang kajungi gadi namar bang hapan sengap ya kajing jong nong mulai jungi de ba nong mulai uut nging syakri nam ta ki pajba no jong jo kasinang mulai lada nong mulai jungi uut ngemban si bang hebat pensung bahaya ki ban pensosi ki wei lada ngi kadang ngi kintui ke sarkar balada kam kloi ban le kini ko benta kan wara jing barok knong sinong ka jela ka jungi lanyo kinong mulai lada kan nigrim hospital kala ban penbiang ya ka biomedical waste treatment plan ka waste bemi na po nigrim kadi ka balas long safe 99.9% balik kan nigrim skala pat bak sarkar ka jungi kamla ka sarkar jungi wat ang bakam dan bisa kadan ya ka bisa lada ka ong dan bisa balik pat ki party office ki kamstat ya ka jing sina ban ki jing sina ka sarkar kadan ya ka bisa dei yang ka man syakri na ka banta ki pajba